sasisen pat nakaliang jong Good News TV ni ai khoblei ye phi iwe pi we baro haka kerteng jong trai ba unong pedim jongi uji sekres haswa bangin sedang yang negasngi ya ka bangin let man pendap iki kam ke jongi bat ke jingkit khli baro ke bangidon ban pendap tungin puson kendian nakan ga ktien ka bakhut ke jong blai ka benta na ga ktien ke jong blai kalong na ka shithi upol shaki hebru kalanong ga bakhatlai ka dekhot ka bapra hebru kalanong ga bakhatlai ka dekhot ka bapra u jisu kris ulong ujo minnin bat menta bat shabom jukot ni aingu e yo blai ki para banget ki ba it baro bau blai sa sit pat hakan ka step open kan mau yang ilam bakan ka dekhot bau jisu kris ulong ujo minnin menta bat sharuki bom jukot ngimla banlen bangi em hapdeng jong kisngi jong ki jingkla ki bangi yo i hakan ka perthai saudong jongi lama ka jing em ka bangi ngi don ya ka ban ya na ka wega sngi shakawai pat ngi yo i ya ki bam tikna ngi yo i ya ki bam ai hangi ya ka jing shngan ya ka jing snau tikna kilong kisngi ki badap de ka jingkla andengi aingu yo blai balam bakan ka step bakan ka tien ka jong blai ka don ban penken mau na ka banta jongi bawatla ka jing em ka jongi ngi don ya ka ban em ya ka ban ya haka de ka perthei ka bakum kata ya aingu pat bengi don yo away u bam jukla bad uta ulong utrai bad unong penem jongi uji sukres bat ba ulong ma u bam jukala baka jing bam kala ka jung u kalong baka bor ka jung u kam jukala udon daga bor ka jung u ban yarap yangi ban kershan yangi haka jing ya lenti ka jungi ka ba mala ka singi udon ya ki kular ka jung u ki kular ke ban ne ke bas kem bat ki bam jukala naka banta ki khun ka jung u bat ki banget ka jung u ka taru kanam kala bat udon ru ya ga jing thmu ka ba naga bantala ki jong ki khun ka jong bat kita ki bawa de ka khmat ka jong udon ya ga jing thmu ka ba bat ka taru kan kala bat ba anam don ru manu bala ban pen kala ya kata uji sukres ulong uju minnin menta bat shado ki bom syukur ai namar kata ki para banget ki ba ya ka bangin nang ya ka ban sno how ni ujisu ya ka bangin nang ru ya ka ban ya ringkat lembadu ya ka bangin nang ban wat ya ka bor ka jing alam ka jungu ngin wa de ka khmat ka jungu malaga sing ka jing em ka jungi namar ulong uju ubam jukala ulong uju mennin menta bat shadu ki bom jukot ublai ulis nei ban kur khu yangi habang la yoban pusan ka ktien ka jong blai ngin ya phai shaw blai ka jing noi kokpa ujongi ubabening ni aingu e yami nakabanta kanika wei pat kasngi ka batmai haga jing em ka jungi ni aingu namar ka jing alam ka jome namar ka jing don ringkat ka jome barka bas dang e jonga ni kasngi o ngi aingu bangi yo e ka khtien ka jome haswa ya ka bangin sa ya ka kasngi baningin pendep ru ya ka jing kit khle haga ni ka jing em yo kan ko traban pusan ka khtien ka jome o shisha au blai abangi don hap deng jong ki sngi ki badap de ka jing e ki sngi ki badap de ka jing kala ki sngi ki bam ai hangi ka nu ka jing tikna lan ka jing shngan ni du jing kermen abangi phai shika de ka jing em ka jongi haga ni ka perthei anangi aingu baga ktien ka jame pen kan mau kan aplay bau jisu ulong ujo mennin menta bachedo ki pom jukot ya ingu baga bor ga jong udan ban kershan na ka banta jongi udan ban kershan na ka kita ki banget ha u ki bawat ya u baga bor ka bam ju sha job ka jong kada kata ka bor ka bam ju kala ya ingu na maki kular ki job ki ba u udan ki kular ki bas kham ki bayai ne ki long ki kular ki bam ju kala bang ya ingu na mata ka jing thmu ka ba me don ken ablay ki plans ki jome ki jing thmu ki babha ha ka jing em ka jongi kum ki khun ki jame ka taru kan kalano ungi aingu kan ablay baka ta ka ai hangi ka jing snow scam
Ka ai hangi ye ka jing kerman. Baka bor ka jong mek limba uji sukris. Kalau ka bor ka bam jukala. Baringi ai ngo na magikular ka jome. Ya ka bangidon ya ka ban sno. Kilong kikular ki bam jukala. Baringi ai ngo bangidon ya me ublay. Badan ka jing temu ka jing em jongi. Ki jing temu ki baba bar ki bam jukala. Tu isne ken ko tra ban ya lamingi lembaga di kasengi. Bar ki kambaro ki bangidon ban pendam. Tu ken long hapo ka jing kerku ka jome. Terus ngau ken ko tra ken ka jing dwai ka jongi. Namangi pan ngingu ngidam ngi khot karpat. Haka kerteng ke jong trai ba nong pen em jengi uji sukres. Amen. Ublay unis ne ban kerku yengi. Ngi ban pusan ka ketien ka jong blay. Ublay nam ta keburam ka jong. Amen.